Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Ka sorkar MDA ba la lam khmat da ka NPP ka dei kaba pyrshah ïa ki samla ban kiew ha ka ïoh kam ïoh jam bad kaba thok ïa ki paidbah ka jylla, la pynpaw u Bah Vicky Nelson Marbaniang na ka thaiñ Pynursla. Te u Bah Vicky uba dei u nongseng ïa ka Technovit India Limited u la pynpaw ïa ka jingsngewsih ba ka sorkar Meghalaya ka la kyntait ban ai ïa ka jingithuh ïa katei ka company kaba u la seng kaba kyrteng ka Technovit India Limited ha ka jingïakren sha ki lad pathai khubor ba la long ha Press Club mynta ha ka 13 tarik u Risaw. Nga kyrteng Vicky Nelson Marbaniang bad nga wan na, nga dei na ka constituency jong u Prestone Tynsong. Bad nga la dep ïa ka jingpule jong ka Master Engineering ruh. Nga la dep pynleh, nga la dep pyntbit ïa la jong ïa ki skills kiba pher bapher. Bad nga la dep pass ki exams ruh kiba pher bapher. Te kaei kaba pynlong ïa nga ba ngan wan hangne ka dei ba nga, man ka por nga peit ha ki social media, nga peit ha ki news, nga peit ha ki YouTube ruh, nga i ba haduh ha ki comments ruh don tang hate, don er, don tang ka jingsniew, don tang ka jingtim, don tang kata ba ka ong ba kata ka Meghalaya jong ngi la nang hiar nang hiar shapoh, la nang hiar nang hiar shapoh, ka nang i ki sngi nang i. Te ka jingmih ka jingkulmar. Te ka pynkthah khlieh ïa nga kum khynnah samla ban ong balei ba ka long kumne. Ka wan ha nga ka jingshai ba ngi im ha ka ïa jong ki nongsynshar, jong ki jingsynshar kiba leh donbor, kiba ym kheiñ snep shuh ïa ki khyllung khynnah ki samla ruh ba ki kwah ban leh donbor beit ban shu dang mraw beit ïa ngi. Kumba nga ong ba ki kwah ïa ngi ba ngin long kum ki mraw jong ki kum ha ka por jong u Pharaoh bad jong u Hitler, ba ngin shu dang mraw beit ïa ngi baroh. Te kam haduh ba ïa U Blei ruh ym donkam, ïa u briew ruh ym donkam, ïa u briew ruh ym donkam re, ïa U Blei ym donkam, donkam tang ïa ka pisa, donkam tang ïa ka ksuid. Ka dei ba nga kham mut ba ngan wan, ba ngan wan, ba ngan thnum. Ka dei kata hi mo ba nga wan mynta ba ngan thnum, tangba kam kut tang hangne. Nga kham wan hangne tang ba ngan shu thnum, ba lada ba ngan shu thnum te kam kut shuh de, mynta kam kut, lashai kam kut, ngan kren ha media, ngam pat tip re, ngam dei re uba shemphang haduh kata politics kein. Nga dei, nga ong pyrshah ko. Ngan ong pyrshah hi ruh ba ngan ong ba ngan hiar man la ka ïing man la ka thli ngan hiar. Shu kren biria noh khyndiat mo. Da ka mih, ka mih ha news da ka mih ma dep shu mo. Kren biria noh khyndiat. Ki briew jong ngi sha Pynursla ki la ong no, ki shim pisa na u Prestone, da ki la shim ne em ki tieng. Ki ong ïoh ka dait ka ksuid ka khrei ïa ngi. Na ka daw nga hap vote beit ïa u. Na ka daw nga hap vote beit ïa u Prestone ba ïoh ka dait ka ksuid rngaiñ mo, ki kren biria mo kata, ba ïoh ka dait ka ksuid rngaiñ ïa ngi. Na ka daw da la shim na u shiteng ka ruh ym long shuh ruh ban phet na u. Nga ngan challenge ïa u, ngan challenge mynta ba nga ruh nga la shim pisa ki lak na u Prestone ma nga ruh. Nga la shim pisa ma nga ruh. Ïa i phi kumno ïa nga, phi ba nga pang ba nga shitom, phi ba ngan ïap noh. Ngan rung ha man la ki thliew ïa ngan rung. Ba bam ka pisa, phi donkam 5000, 50,000. Ha, 50,000, 20,000 ruh. Tangba ngan ong ïa phi kam don kata, kam don bor kata ka ksuid. Ha ngi ki briew ba stad, ki briew jong U Blei kam don bor kata ka ksuid, ngan ong ïa phi ki paidbah baroh. Ngi kwah ban rah mynta long ka line jong nga hi ka dei machine designing mo. Ba ngan lah ban design ïa ki machine, ka machines that can build machine. Kata ka dei ka trade jong nga. Te ngi kwah ban rah ïa kata ruh kaba kongsan tam hapoh Meghalaya jong ngi. Ba ngin lah ba ngin shna hi nadong shadong hajong hajong ba ngin manufacture beit ma ngi. Ka problem jong ngi mynta hangne Meghalaya dei ba ngi depend on the states baroh, baroh kawei. Ngi donkam haduh i Jaiñtia, Thadmynïa, haduh i Toppo Lympur, ngi donkam ban wanrah na shabar. Balei ba ngi ngim nang ban produce ka jong ka jong. Te jong ngi ong ba nga kwah ba ngin sdang manufacturing hangne, production hangne, ba ngin ym depend shuh. Ka bym lah re kata long right away kein. Tangba nga ngeit ba ka lah, balei ba na ka jaka ba nga wan train ma nga, nga thied napoh Orissa, mynta hadien 10 years ki shna ïa u rocket ban leit shapoh bnai. Chandrayaan 3. Lada it took them only 10 years ba ngin lah ban shna ïa kata, ka dream jong nga kaba nga ong ba ngan shna ka manufacturing jong hangne ba ngan ïoh ai kam da ki phew lak ngut ki khynnah hangne, phi tharai ka dei kaba eh? Lada don mon kine ki bureaucrats, lada don mon kine ki sorkar, kam dei kaba eh.